Ka madan rim ha umsning ka ba shipor la penlong yo ban jaka peniang kali jong ki pajba ki ba wan don kam ha umsning menta kala kelalong biang ke jakai lekai jong ki samla ki ba jusung tenat ban penlut di kapor ban yilekai ka ba lese ka de ki jingkemen nak benta ki khon samla ki ba don mansim ban kilanmet ban ban yilekai ya kenik madan la penbha ban maramot dagi dekhot jong seng KSU umsning circle ka balalong hadin ka jing aibor jong shnam rengkat bat umsning town dorbar ban penlong biang ye gani jeka kabala penlong yo hakikat to kan snem ke bladap ban menta kala kelalong biang kamadan kaban sei ye ki nong yilekai na gani kathan henry omla pan ban len bahadin ke jingpen kala biang ya gani jeka kum kamadan yilekai kani kamadan kadang don kam shibun ba ki jingpen bah namar kumba kalong menta ki dikhot jong seng KSU ki penlong ya ke jing yilekai football na ka benta gi hybrid ki bhapo khat saus nem karta henry ki nong yilekai ki dang hab ban yilekai ha kani kamadan kabadang shude pen bah bat kadang klemau bat ka baap jingma bat jingman sau lada ki nong yilekai ki ur lani ki bakala mare la ban kedo bah kapor ka bagi nong yilekai ki ya kani bol hateng kimi issue paramaki namar katedem ka bami nang khendau sau henry watla ka taru ki nong yilam ki kimi lenti ba ya kani kamadan on sala ban penyo ya ki jingirap na ka benta ban pen bah ya kani kamadan na ka benta ki samla bat ki hybrid ki banlong ka lawei jong ka shnong ka thau bat kari ka jaj benreu la ban pen kan mau bah ka jing pen bah jong ki dikhot ka seng KSU umsning circle le kani kamadan weu samla rang ba yo belatip kung ba listerson kala udai wala don benta bah banirap ya ka jinglut jingsep ha ka pen kala biang ye kani ki jeka sya kamadan ni lekai